Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ka jingbat jong ki dkhot ka seng HNYF ïa ki kali tourist kiba na bar jylla ha ka 26 tarik u bnai ba hynñiew u snem 2024 ha Umtyngar ka dei ban pynkyndit thiah ïa ka sorkar ban shna ïa ki aiñ ki kyndon ban pyrkhing ïa kine ki kali tourist kiba wan na bar ka jylla, khnang ba kin sngewthuh ba ki don ha ka jylla ba laitluid, ym ha ka jylla ba laitlan. Haduh mynta, namar ka jinglaitlan shaba palat bad ka jingbym don ki kyndon kiba biang ban teh lakam ïa ki, ka la pynlong ïa kine ki kali kiba wan na bar ka jylla ban leh katba mon bad ïaid ba heh katba ki sngewbit. I kumba ki wan sha kane ka jylla ban pyni ïa lade ba ki dei ki boss lane kiba kham khraw, ym tang kum kita ki kali kiba wan buh wan siaw ïa ki tourist. Wat la ïa ka sur jong ki driver kali trai jylla ym don ba ïohsngew, namar ki jong ngi bunsien ki shu ud ki shu nam tang ha ki lynti ki syngkien bad ha ki lad pathai khubor, khlem da leit pat da ka lynti kaba biang, khnang ba ïa ki jingeh jong ki yn lah ban weng. Nalor ba ki kali tourist na bar jylla ki la knieh noh ïa ka hok ki kali kamai tourist trai jylla kiba la ïoh ban kamai tang shi trip ar trip ha ka shi taïew, kata ruh ym dei eh ba ki ïoh ban kit ïa ki tourist, hynrei ba ki ïoh ban kit ïa ki nongleit nongwan. La ïohi ruh ïa ka jingleh meng jingleh ba heh ki kali tourist kiba wan na bar jylla, kaba la pyndom pynbitar bad pynshrai ruh ïa ki driver kali trai jylla, bad ki dei hok ruh ban don kum kata ka jingsngew. Ka jingleh meng jingleh ba heh ki kali tourist na bar jylla la ïohi bunsien lyngba ka jinglar lar jong ki, bad ki nud ruh ban shim pass ha ki surok ba khongwaiñ, kaba la wanrah ruh bunsien ïa ki jingjia ba sngewsih lyngba ka jingaksiden kaba khah khah jong kitei ki kali tourist kiba wan na bar ka jylla. Don ka por ba kine ki kali tourist kiba ym don shuh kata ka burom ka akor lane ka raiñ ka rem ïa ki kali trai jylla, ki la shim pass kulmar kaba pynlong ïa ki kali napoh ka jylla ban hap ban ïaid sharud surok lane wat ban noh shapoh nala. Ïa kane ka jingleh ki kali tourist kiba wan na bar ka jylla ha ki surok ka jylla Meghalaya, ki driver trai jylla ki tip kham bha. Na kata ka daw, lada phi dei ki driver kali kiba shem ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad ki kali tourist kiba wan na bar ka jylla, phi lah ban comment hapoh jong kane ka video. Namar don shibun ki jingeh jong ki driver kali ka jylla kiba na ka liang ka sorkar kam pat tip satia, bad ka jingpynpaw jong phi ïa la ki jingeh kan ïarap shibun ïa ka sorkar ban thaw ïa ki policy kiba bit kiba biang na ka bynta ka bit ka biang lang jong baroh. Ngim lah ban ong ba tang ba dei ki kali na bar ka jylla, ngi ruh ngin shu pyni bor noh, hynrei ka burom ka akor ka dei kaba kongsan ban ïa burom markylliang. Tang ba uei u bym dom bym bitar bad mano ba lah ban ïaishah, lada ngi ïohi ba kita ki briew shisngi kiba wan na bar ka jylla ki wan leh meng wan leh ba heh hapoh ka jylla jong ngi. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te haduh ban ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.